Hadin kajing yu iya kikam jong ka HYC nong klung ba kalah kener ya lagi ti naka benta udo kuso ki konsuat hapos nong. Kalapan long ya kiri orang ba kibadon kamen sim ya rap pan ai kajing ya rap ya kaseng man ya rap lem ya kibadon kam lang ba ka HYC nong klung. Kumta ka hinyo trap youth council HYC nong klung kabahap ha ka HYC nong ston pelun hapo kajing ya lam samla primal thongni vice president ba samla ban shaileng do assistant general secretary ka unit kajing senran jong president HYC nongklung unit samla all was most one yang but president HYC West Kasiel district samla lumlang khars imle mentaka step arkunai tarik unai dung arajar opsau kalayo ban lekno senyang biang ye kikun snong kibaduna ha kayo kakot ka seng yo ka unit tungi ni ko nongklung ada ko forbam tangi wan ha ka yung mungkin pi para snong tungi ka bangin yo ka bangin ai kin kijing ai subha tungi kum ka seng HYC nongklung unit tungi yang ni ya ini ki rajo ke ini kan ka kudret ya han ka por bam tang so ban sai kunjen ikong ba kan ka kudret kamde namba kijing ai jungi bangi sucit mangi kum ka seng leila don pat da kiwi pat ki ba ai subha ya ka seng jungi yang ni mat naleng jungi ka seng da ka jing su lang lia perkat bangun ai saki longi po jong ka snong ten ka por bapta na khat sendong don nikong bang kum kadak ba in ITP kan ko dai mai ko chikmat dan samla jong ani ka sinang ma finang la ban tan roi ba long ba kini ki jing le ba jong ki ba ki eki i gurku ki nang wan kan bun kun suat po jong kan snong ye bang lembah kini ki so far bang yo ban wan ai kun tu api kan ko por bang ta lembah kini di ye ba ki bru wan ai api ku kayin kasam ye ba kini ki so far ki nong try no jong ki nadu mentaga sini ba kin so yo ban tan kam ye kini chuki ha kini ka ying jong ki tu ka ji khulai ka lai ta pangkam tam ya i banas mi ba ai sembayang ye kini ki so far Kabolong ka jingkar kuya ni kung ka sang kam tame ya kan ni kasam nama yui ba kan ni kasam kadon dang ka jingkar du nama jinglong konsuat ku jompi tingis kam ba pi pun pedang ni ba pun pedang ki oi ta ki long ki barit ki mat